Jingpule na ki kam jong ki apostol klenong ke behenyo kadukot san puwei hadu Henry Paul bad klenong ke bapra kadukot iwei kadno pilong ki ba mutlob ki do nu jong pi lakum ki riu perthei bad barabor pile kelot ya ke kubor u Blei pilong thekum ki kpa te men jong pi bleng piru pilai le persha barabor ya minsim bupui la don ma uno unong yathu lupa uba kikpa the men jungpi kimshim le ben le kho kila penyap ikinong lam khubor Blei but menda samaphi pila shet kala but pila penyap yo haba ki riud khod kador bar kila yo so ya Stefan kila shlatik bad kila kriyat bnian ya uda ka jingbitar Henry Stefan ba udap da umensim bukhuj ulak miet shebneng pad ulayo I ya kaburom u Blei pad ya u Jisu ba uyeng ha kakamon jong u Blei hapet ulaong ngayo I kabneng ba lapli parukhun u briu uyeng ha kakamon jong u Blei kila ya perta jam pad kila set yala kishkor da kikti nang ta baro lang kila yatur u kila patom u shabar kanong ba bad kila lenthem mau u kisaki kila yabu yala kijan ba unsumar uwei usamla ubakerteng usolos kila lenthem mau u Stefan kadba udang duai kerpat ya utrai ko Jisu kenrat tupliang ya kemensim jonga ula dem kho siu bat ula perta da kasur pajam ko trai wat nyo ya kane kapo persha yaki pat enda ula ong kumne ula yap artan ktien jong utrai kasam lai puwei kat khot aradu lai sanhadu henyo khaden riu bat arpho to snap yanga to wan pen kloi pan pelaj im yanga tolong umau siang jakari jonga kakut baklan ban pen im yanga da shisha melong umau siang bat kakut jonga na ka benta ka burom ka kerteng jongme to yalam batup tin yanga hakikti jongme nga IT yala ka mensim melasius pa yanga ko try ko Blei ka jing shisha me isi ya kito ki banyo burom ya ki Blei lamder ngati nga shania ha utrai ngan shat kemen bat ngan sngob ha ka jing I bas kem jome namar mela yo I ya ka jing jar jonga pat mela I thu ya ka jing shipa jonga to pet sngob ya ushakri jome to pen im yanga ha ka jing I jome medan bat ki pat me buri yaki na ka jing yasala kibriu mesumar khop yaki hapo ka ying jome jingai na ka jingken tha kithli ka gospel kat kum uyones bukhui klenong ka bahendrio kat khat lai pho hadu lai pho san kila phai tin te kadak ayu menle bangindup yo I badup nge hame menle ayu ki khpat men jungi kila bam ya umana harikenja kumba ong ka jintho ula a yeki ukpu nabneng pakin bam u Jisu ula jubab shisha nga ong hapi omdei u Moses ubala ai khpu yepi nabneng dei ukpa jonga uba ai hapi ya ukpu bashisha nabneng ukpu ba ai u Blei u wan hyar nabneng baru ai jing em ha ka perthei ko kenrat kila pan na u to ai hangi barabor yaw ni ukpu u Jisu ula ong haki nga ngalong ukpu ka jing em uta buwan shanga un om tngan baruta ubanget hanga un om sliang lanu ru ka gospel jong utrai